Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hapdeng ka Thma ka bedang yat Hapdeng ka US, Israel, Persia ya ka Iran. Ka US hakalai tarik uluber ka lates ya Minuteman 3 intercontinental ballistic missile uba kleinbor bha ubla Pyrthei u doomsday missile. Uni missile ula aban poi shakanu ka jaka ka Pyrthei la rasyat ya u la Pyrthei doomsday missile namar ka jing kleinbor jong u hakba shisian balasiat ka Pyrthei kan omdon jing yem sho namar ka jing hab ki radiation hamana ki jaka. Uni unamding udai ukenja bom nuclear ula ban poi jangai hadu khatlai 1000 kilometer ka bamut ula ban poi hakanu ka jaka ka Pyrthei. Ka jingtas ka US uni missile ka lapan ma ya ka Pyrthei namar ka jingtas yu ka deh ka por badang yat ka Thma ka US, Israel, Persia ya ka Iran. Ya uni missile latas ha Vandenberg Space Force Base ha California. Ka Thma ha Middle East kala sedang hadian bak Amerika ban kishipai Israel kila hiar Thma ya ka Iran ha ka singisa jan ka arpu pratrik rempang arjar arpu hendriu hak ba undong yalam ba khledo ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei udayap. Ban penpai kala ka Iran kala siat namding ya ka Israel ba diki kitam shipai ka US hakiri Gulf. Kani ka Thma kala sapyang hagi weipat ki benta ka Pyrthei hak ba ka submarine ka Amerika kala pengam ya ka jahat Thma ka Iran hak sngi balang hagi benta ka Duriau ha Sri Lanka ka bala penyap hado prap hongut ki brio. Kani ka jahat Thma Iris Dhana ka dangdon hak linti hadian ba kalawan pai na India na gajingwan jungo paralok jongka ban kilan met.